Sordar nakaslem jong Nuksa Hima. Kan long le se kan Nuksa ka babhatam ya ki weipat khamtam ki para nong yalam shnong ba ka jingshim khya ba ka jing treshtom ka jongki kum ki nong yalam shnong kum Sordar shnong ban le bha ban pet ya ka suk ka jingjar jong ki nong shong shnong ha ka shnong ka thau hi baro ka wei bat kan ye kan long le se ka jing mentoy kani ka pauru ya ki kam ki babha bat ki basta jong ubabu Syrian walang u Sordar ka shnong nong so pian kashnong ka bajngai tangkumba hinyo kilometer ay na sor nong stan ha ka ba na lor ka jing pentre kam bha ya ki scheme sarkar shaki nong shong shnong uni u Sordar ula penlut ru da ka pisa na ka pla la jong haringkat ka jing kershan lang ki ka tu ka ne ki paralok ki badan ka mensiam ban Pynshna Ïing ya ka wei ka long kemi ka bade ka Riew Kynthei ka bamdan Ïing dan sem bat ka balong tangkum ka Riew Kynthei ya kate ka Ïing ka bala Pynshna la yo ban peli ban Aiti no shakakong dinares marngar ka bade ka Riew Kynthei ka batang marway ha ka ba uphadar Dominic Marthong o assistant parish priest ka Divine Savior parish nong ba haringkat ka jinge don lang ki nong ilam ka shnong bat ki wei kila yo ban peli pat ba kum ki Riew ladangi phai ki khamat shaki baduk ki bajinjar ladangi don kalat kalenti kalong ka jingker khu hangni hakasla prathai hadu habneng ru ong ubabu Syrian habakren hakilat pathai khubor hadin ka jing Aiti ya kate ka Ïing shakate ka Riew Kynthei से लोग भी कृपा एक रात हगने क्लिप मार इनको कृपा दे में सुबह बाशाबा किन रोंग हकने की Ïing सेम मकने के कितना Ïing kapan shoma saading sem kumju balance tong ki macam apa lano nyang pakai ko apni harap lam bantai ki Ïing tinama kata shwaban rung panjam hapo Ïing part me ba mendon dekat ni masana langi bat ba in pli ye ki Ïing dak me khap you know rubon tang ba ang balung ba ki stage me kin sar kar ko me kasi don ka jeme ngi sem bani Ïing sem kan ma tisha ye ka tin su jikmen kin jingla jing ma jong sa ba ro Sordar sinong ngapel pa ko sungu ko bakrau ni kong ya ublai trai kandat bula pli galat pli klinti hakaba ngala ban ya rablem na kawe ni kilong Ïing hapo jong kane ka sinong kaba mga hinga pet te kane kilong Ïing kade ka Riew Kynthei bom don jing don sam te kade ka jing kerku jing isnai ka jong ublai lala ban sinai ka Ïing ya ka Ïing leng ba ka jing rablem bi parlok kilong parlok jong ba paskal ng rombo ibalai rablem nang ta jong badang mon nang ta ba em den ta tiang ru ibalaya dong ketilang ba di parlok jong badang mon i balaya dong ketilang bat ni ban ni ya kesan lem nang ta kan ka Ïing tingidap da kejing kublai ya kini ki trakur trajaju kakapor bangis nangi ni ka Ïing lalong keti kamon keti kadiang ban ya rablam na ko benta kejongi ang paru ko jisungu ko bakraru ikong asya bodai po ni kesnong iba me I don siap lanang ai kat bang don kam lan ai bantrai te wade ko saru ko perla ban suru re lanang yarab te ki kerku kala du I mentai don lang bani yang ne te ko be subun nomor kini ki ke baro la dangi ki kun di brungi phai khmat si ki baduk be jenjar langi don la tonti kalong ki kerku nang ni nasla thai hadu habdang ru te ko be subun ru ki perlok ke don lang kini kesengi kan long ke kerku Ïing ban sina ki sia tang lai te yo tam e la ban pindap rai nakadaw ba kajing maka poliur minda terlihat te kajing siya kala simpor mta si banai ai te terkuntahi wede bat kajing sinai kan lagi